सुबह भी जखतुब कुबोर जंगी मताक जानमेन शान फाश की कुबोर की बबनिया इन्हें पेचवाए की मात बकोंगसन Penpau Menteri Rang Bado Keriu Narendra Modi kajing sengokmen balala benpeni palat shiklo tam ki Ayushman Card hapo ka Viksit Bharat Sankalp Yatra program Hakasni baar la penlong ya kajing yalang jongkinong kitkam kaseng BJP ha headquarter kaseng Hanong Ba Delhi ban penkre na ka benta ke election Lok Sabha ka Banwan Pentikna ke MECL bala ba ka jingking dam kadang long ke basengan baniat kali bat ong ba kandang ne sakumba saupo hadu sanpo snem bala dep ban marman Tlang ke Sarkar Meghalaya ban penlong ya kanong ba Shillong kum ka Christmas capital jong ka than chatai lam hingi Batpin sapriang Menteri ke Sarkar Jela Batru Unong Yalam ke Seng BJP uba ALHEC haringkat ke State BJP Mahila Morcha ya ke Kubor jing in batpo samrke ha ke jingle kmen Christmas bat ki khna ka God's Dream Children's Home Ki Kubor ki babania Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ulapan pa ya ke jing sengokmen balala ban penmi palat shiklo tam ki Ayushman Card hapo ka Viksit Bharat Sankalp Yatra lane VBSY program lingba ka social media Modi uloong ba ka ne ka khubor kalong ka basnu tenan Shushu ula benram ba ka jing thmu jong ka VBSY kalong ban pen sapriang ya ka jing mentoy jong kum kini ki scheme sya ki baduna ha ka yo ka kot ha ka lengkari Ya kajingalang jongki nongkit kam kaseng Bharata Janata Party BJP la penlong hakasngi ka baar ha ka election ha ka headquarter jongka seng ha ka nong ba Delhi ne kasngi ya ka ne kajingalang la penya da ukli do kaseng UJP Nada banshimkhia halor ka jingpen kre na ka benta ka election Lok Sabha ka banwan bat ban pratlenti ya ka program jongka seng Hakane ka jingalang lawan banyashim benta da ki kli do ka seng ha ki jela ki general secretary ki nong pet jong ki seng bat ki we ki nong kit kam ka seng BJP ka MECL kala pentikna ba ka jingking dam kadang long ka basengan banyat kali bat lamaramot ya ka bandang ne sakumba saupo hadu sanpo snem Chairman but Managing Director jongka MECL Sanjay Goyal ulaong bala penlong ya ka jingle jurem bat ki technical expert but don kam ban marmot ya ka khnang bakan ne slem ka Indian Institute of Technology Guwahati ka ba jurep bat marmot ya ka ne ka jingking kala ai jingmod ban khangyat ya ki kali he na ka ne ka jingking hado bandala dep ban marmot ya ka slem pati ubim This issue has been raised about the safety of the. I would like to very clearly mention here that both the structures, the bridge and the dam, are safe. We have conducted a lot of studies with all the expert agencies as far as these two structures are concerned. Of course, over a period of time, they require rehabilitation. Over a period of time, they require maintenance, and over a period of time, they require certain inputs in terms of their increasing the life. Ka Sarkar Meghalaya kala thrang ban penlong ya kanong ba Shillong kum ka Christmas capital ka than chatai lamingi menta ka kenti ka Sarkar Jela kala yale ban pen internet lengba ki jing pen thaba ha ki jaka ki pakhampa hanong ba ha shilenter ka police bazar ban pen shongkon ya ka Christmas om tang ha police bazar Henry habaro ka we ka sor Haba penpau ya kajing sengok kemen halor kani kajing stang Menteri ketnat sengok kai perthai ka Sarkar Jela uba po lingdo uloong ba ka Sarkar ka don kajing thmu ban penyar shu ya kani bat laru ban pen itnat bat pen thaba habaro ki headquarter jong ka district house nem banwan Seen for yourself the inflow of tourists has really jumped up and we expect that we will be able to intensify the efforts of the department and of course a lot of projects are afoot and will be implemented by next year.
haka jing rakhe ya ka jing lek men Christmas haka office strike kam USP kanong ba Shillong uba Vivek's aim uba long USP city ula ai men sim ya ka kin hon jong u na ka benta usnem banwan da ka ba kin tu ban pen klan ya ka jingen bat ka jinge trailang kum ka kin hon bat ban nang kan te ya ka rukom trikam haba pai kmat sha uni usnem banwan uni USP ubadai khmi ya kanong ba ula pen pau ya ka jing sngongu ya kinong pathai khubor ki bala ithu ya ka rukom trikam ki pulen watla kadon kam bandon ka jing pen pha ha ka to ka ni ki chaka kane ka jing rakhe ka thmu ban pen khlan ya ka men se mia trailang hapo katnat pulen jong ka East Khasi Hills ka balong kum ka jing sedang na ka benta ka jing job ha ke liang baro jong usnem banwan renew that faith, the spirit of teamwork, foster that relationship with the public, improve our ways of working, build more efficiency, and let East Khasi's police shine. Haka jing itu kali kabalaja henen kesni haka por kumba ar lala sausan minutes not paisngi ha saba muswang arngot kilamen saujur balapen ket noi ki Shawulan Hospital Juwai kini ki balamen sau ki de ki basong haka kali Mahindra Bolero balatep kerteng ki kum umikel dekhar na thang sky bat iri langa sayo iba nakasnong muli raliang katba uwei pat ubasong haka kali olto ulashu mensau malu mala kamot fran kabalong kayo yadi yathiet kabapau kha kaba taki hajar ngot ki nonglet nongwan kilet man nakasngi ladon kam ban pen itnat yaka habayo I yakani kawei nakalong yeng jong kakur parian kaba lalam khamat da ikong yulan parian pad ikhon jong isusuki parian harangkat bat kawei ka kenhun kabadon yaki dekhot Draymond ngobha kilayai peteng ban penlong ya ka jing pun khuch nong la kapor shakapor khnang ban pentikna ba kani ka jaka kandang long ka bakhut bat suba hene ka sngi kani ka long yeng ka la penlong ya ka jing pun khuch ya kani ka jaka bat kumba shipho hado khatsan ngut kinong de dukan kila sakhi bat kilaya trailang bat kani ka long yeng ikong Suzuki parian ibalong rukum I president ka state BJP Mahila Morcha ila penpaw ya ka jingdon kam bankin tew ya ka jing penitnat ya ka mot pran bat kum ju ru ikme jung ibadon ya ka ne ka ju ka jingmun badru ya ki yo emily badan buram jong ina ka ni ka than jong ru ba kin sobha ban tej ya ka ni ka jaka banmar ka ni ka jaka ka bangi ni wan hne bandi ban thet ban kamai ka jakko ban dada kani ka jakka ko khot kan atrak kan wan ra shibun tini tutorials nakalan ka jakka ka Budha Bhanu Saraswati College Shillong kalarakhe ya ka jingdap snem jongka da ka jingle kemen hene kasni kabala penlong ha Babu Mani Singh Gurung Auditorium hakane kasni pen ya ka jingkieu ha ka puli puthi bat ya ka jingriu spa jongkariti dustur ki khna ki balai yo pediang ya ki khusnam ha ka jing pas pha ki examen ba pher bat ki we ki benta ban peni phu iping shushu ikani kasni lawan ban ya shimenta da ki nong tem nung pot ki ba pau nam kata ki distant dream project ya kanik program hakani kasni lawan ban ya shimenta da u president jongka BBS college kata u Gurung Budha Bhanu kadai kasni ka bakamen na ka benta ki khna Sweet God's Children Home ka penthor ba ha ka ba ka BJP Mahila Morcha kala yalam ha ka jingelam khmat da ka president ka seng ikong Suzuki parian kila penlong ya ka jingra khe lekmen Christmas ha ka te ka jaka ban yasam ya ka khubor jingmen bat ka jing it ya ka BJP Mahila Morcha la sanran da u menteri ka sarkar jilla uba AL heng unong aiktian ka BJP uba M Kharkrang u State Youth Secretary uba Mit Taryang I Pastor Crosslin Marbanyang bat kiwe ki riu pa khman kane ka jingra khe Christmas kalawan ra ya ka jingmen chakitu ki we dan lang ha ka te ka program khamtam ya ki khna ren
kajingkmen kayai peteng hadian ba iba hek ila ais ngubha ya ki blanket bat kiwe pat kijing ais ngubha ban pendap shushu yaki da kajingkmen ka kenhun shat kata ka All Meghalaya Dancers Association kalashim benta da kajing shat ha kate kesni nang ta shushu ukenet maulong bat igari kinshikar kila penki ya kinong petkai da kajing tem bat kajing ruai jungki balayos ngawru ya kasur kabas ngaw tenat na ipristila masih ka the Ultimate Bikers Association tulba kaba na kamau kerwan kala penlong ya kajing rakhe Christmas bat kilong yeng ki badok ki barangli ki bana kasnong mau thapra marshalong sakwang pendeng sakwang bat chakrem jong ka Southwest Khasi Hills District laya lam ya kani kajingalang da upresident kaseng iba Karnatik El Tokar lasdang ya kajing rakhe Christmas da kajing yat karel bat rally jong ki arshaka balasdang ya kajing yat karel nadak bangla mau kurwan sha mau thapra marshalong sakwang pendeng sakwang chakrem balah penkut biang pat ha mau kurwan hakane kasngi katulba kalano senyang ru ya kijing bam bat ki blanket sha ki khandai teli ki longyeng ki beduk lai teli ki longyeng na mau thapra a teli ki longyeng na marshalong kawe ki longyeng na sakwang kawe ki longyeng na pendeng sakwang bat ar teli ki longyeng na chakrem haba ai jingkren hakani kasni upa Karnatik El Tongkar ula ai khuble ya baro ki member jong ka tulba ma kurwan namar ka jings bun min sem hakaba ki la long ki bakloi ban no senyang bat pan ai na ka benta ki baduk ki bakerdu mentapat ngene pet e ka jing long jing man ka sun beneng haslong ka jing shet ka long khan 3.3 degree Celsius pa ka jing kriat ka long 9.0 degree Celsius ka jing sem ka hau ka long prapuwe na kashis pa man step bat nyu pusan na kashis pa janmin ka sun beneng kan rang ha kanong ba shalong bat ki chaka ba marjan shoban poi chaka bakut jong ka khubor ngine pet yang sa sien ya kini kimat pakongsan Penpa Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi kajing songkwen balala ban penmi palat shiklo tam ki Ayushman Card hapo ka Viksit Bharat Sankalp Yatra program hakasngi baar la penlong ya kajing alang jong kinong ketkam kaseng BJP ha headquarter jong kaseng hanong ba Delhi ban penkre na ka benta ka election Lok Sabha ka banwan pentikna ke MEECL ba kajing kingdom kadanglong ke basingan banyat kali bat ong bakandang ne sakumba saupau hadu sanpo snem hadien baladep ban marmot Trang ka sarkar Meghalaya ban penlong ya kanong ba Shillong kum ka Christmas capital hakathan chatay lamingi bat pensapriang Menteri ke sarkar jala badru unong elam ka seng BJP uba hek harangkat ka state BJP Mahila Morcha ya ka khubor jing id bat pho samrakhe ha ka jing rakhe lekmen Christmas bat ki khanna ka God's Dream Children's Home te parlok da kitu ki khubor ngila poi shaka bokot jong ka thup khubor jingi menta ka janmen hado bangin da yasham yang bat phila shai khasngi kuble phi baro